Inchim ke jengruai lai spa lai pun riu. Lai riu. Syaduan utrangin kiu rengkat padu. Syaduan utrangin kiu rengkat padu. Da jingknya bakut padu leng do utrai ngi aimu. Syaduan utrangin kiu rengkat padu. Ngi alum lang menta rengkat padu. Ngi alum lang menta rengkat padu. Lembadu kipat Kristan barokia lum lang ngi alum lang menta rengkat padu. Ngi arwai lang menta rengkat padu. Ngi arwai lang menta rengkat padu. Lembadu kipat ben riu barokia ruai lang ngi arwai lang menta rengkat padu. Ngi arwai lang menta rengkat padu. Ngi arwai lang menta rengkat padu. Lembadu kilok kijor barokia tuai lang ngi arwai lang menta rengkat padu. Ha kekateng ukpa badukon badamansem bakoj. Amen. Ka jungi ejung turai jungi Jesus Christ bad ka jungi jong blai lambat ka jing selok jong men sem bakoj kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piro. Menta kesngi ngilapoi ha kesngi utrai lajia kebakat sau ha kane kesngi utrai kabalang kai ngi kajing pule bar kajing pusan ya kajing khot kajing u yang abad ya pi banlong kita ki missionary banlong kita ki breu ki bakerpang ban lej keleng saudong kepartei ban yalap ya ke gospel kajing utrai ko para bangej ngi deban penken mau yalade man kasngi man kapor bangi don kane ke deity banlong kita ki missionary jong Chris den mata kedau ha kane ke step habang yang hakmat kaduan kedupat ke jungu ban wan ban simbenta ha ke jung leniam ke bekoj ke bekentang ke jungu ngi haban keli yalade hato ngala persang nem ban im ya kajing im jonga kum uta ne commissionary hato ngalala nem ban le ya kita kikam kum uta unong yalap ya ke gospel ke jong utrai bayole se ko hanmen ko para bonsin manga ban mapi ngem sem lala ban le la ne pat pendep ya kane ke batur ka bautrai ulapan kamti yangi den mata kedau ha kane ke klimat token ngin kubur yalade bangilong kibru ki batlat bat ngikubur ilade bangilong kinong pop ngapla how blay badan bor baro badyapi kohanmen kopara banglale pop shibun da gijing perkat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakrawe jonga namar kata ngakarpa dia kamaria bekoj kabayaisa katei sati ya ke angel berkerukut Badia pi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try blay jungi
Ublay badan bor baro unis na yangi. Madalama pikipop jungi. Unyalam yangi siya kachang embam cukod. Amen. Traiken rat ko blay. Isnayangi. Traiken rat ko blay. Isnayangi. Kristo mam, ko Kristo rap, ko nong penim changi penim yangi. Traiken rat ko blay, isnayangi. Traiken rat ko blay, isnayangi. Kristo mam, ko Kristo rap, ko nong penim changi penim yangi. Burom hu Blay siya strong, bada can daw jing sung. Haki ben riu baro badon kamon baba. Iyat yaro yame, inamban ngimane. Iyay pendon burom, bangis nguyame. Try ko blessim neng, ko padon barbaro, ko kun marway upa ko try ku Jesu Christ. Kun ambrodu blay, agit kibo percay, yang kajing kerbang, terus ngeusen yangi. Tang mame bakun, tang mame utrai, uwe bahagi tang mame koji. Bayai long way, hajing ya long kaway, hadu men simbagul, akabu ramuka. Amen. Tongin yaduai. Ko blay me uba ha kajing penred yalade kum yalade jong ukon jong me lapan ki biang ya ke prathei ke bala kelon to ai ha ki paj rungai jong me ya kajing kemen ke bokhoj khnang ba ya ki to ki ba me la kan that na kajing long mrau ha ka pop men ai ki bandap da kajing kemen bom chukut daw trai jong yu Jesu Christ ukon jong me ubim bad basan sha rain kad bad me ha ga jingi long ka wei jong men semba khoj ublay jinom la jinom amen. Kasing puli naga kitab u Isaiah. Tu syat kemen bat ke Jerusalem, bat tu singo kemen naga banta chongka, mapi baro kibi ejaka, tu ya kemen sahu bat ka pin pi kiba yam sosi yaka. Bat kumta pin yo buin bat pin kedang, nagi jing buin penpentengen chongka, bat kumta pin yo ti hun ya kasing kemen.
na kajingdap karhai kaburom chongka na ba utrai u ongkumni hakmi ngan the say shak kajing suk bat kabatut kum kawa pat kaspa kahajar jongki jai penriu kabakum kawa paslei pat phin sayo panbuin pat on sara yapi shakajing singkai chongka pat simput serbai yapi hakat penne chongka kumba yak ya uba kakami jongka kapentengen kumta ngaru ngat pentengen yapi on sa pentengen yapi ha Jerusalem phin sayo I ba kadonu jongpi kan sesat kemen gising jongpi kin saplung kum uplang bat un sabdep ba kikti jong utrai kadon bat kisakri jong u kaktin jong utrai Jim sam riu pun riu nhiều spa san phuê Kajungpre nakasiti Paulus pakhosh ki Kristan hagalitia ko para dalele ngam kwa ban sngokraw laitang hagring phna chung utra chungi Jesu Christ tagabaya ka kaperthai la sana phna hanga padyanga ha kaperthai amar kajung share kamentoi lemne kajung bom share laitang hagjung thaw bathamai kabamintoi kajung suk kajung isne kanlong halor gitu baro ki babut yakane kurukom im halor ki Israel chung ublei nado minta manuru wat pendikshu yanga namar ngadon hakamet chung ka chung yakidak mong chung utra Jesu
To da kajingi e chung utara chungi uchi Yesu Christ. Kanya don bat kamin sem chung pi ko para. Amen. Kaktiin chung utray. Jong ukres kadai ban sin syar hakidanu jong pi tu kaktin ukres kan syong le kerhai hapi. Utrai udon rain card bat pi. Kai jing pule na ga gospel bakut kat kum u Lukas. Kaburam hame kutrai. Hakata kapor utrai ulatung sa hanya po arngut ki weipat badulapha yaki arngut ban lej hashwa jungu haman lakishnong bad kichaka kiba uhi udai ban lej badulong haki kajing ot shisha kabun hanrei kinong trei ki khendiat to duai namar kata hautrai kajing ot ba un pha kinong trei ha kajing ot jungu to ki lej hakmi ngan phaya pi kum ki khun lang borot hapdeng kisuri wadra kapla pisa lane kayarong lane ki juti but what I kuble yano halanti hakano kano kaying bapirum daong shua kajingsuk ha kane kaying balada ukon kajingsuk ushong hangta to kajingsuk jongpi kan sa hau lem kumta kan phai biang shapi tosa hakata ke ying to bam to di kat kaba ki ai hapi namar nong trei udei ban yo ya ka bai nong wat kan thiap na ka wei ke ying sha ka wei pat haba phirung ha kano ka shnong bat ki pdiang sung ba yapi to bam yakata ka ba labu hakmat jongpi to pen kot ya ki bapang hangta batoong haki kahima ublay kalawan hajan jongpi ka gospel jong utrai kajingiro yame ku Chris Kohan men ko para ha u Jesus Christ menta ki sngi ngiyos ngeu ki kentin ki ba ngeu tenat bat ki ba sho jingmut bat shongkun nagabanta jonga bat jongpi ban puson ki kentin ki benengkong ki ba ngiyos ngeu naga gospel ki ba trai Ukraine la newang newle ha kane kasngi kidei kine ulatung sa nyopo arngut ban lej ban yalap ya gospel palat ya gitu ki arngut ki apostol ki jungu u Jisu udang jit susu sa nyopo arngut ban lej ban yalap ya gospel nangta hadin ba u ladep jit lana de pha yaki arngut utrai uong haki yakine ki kentin kajing ot shisha kabun hanrei kinong trei ki kendiat nang chapat ngiyos ngeu hapdeng Jisu upha yaki banyelap ki gospel ban ai jingsuk hakito ki breu ki bedon kam yaki jingsuk bat kerpange yakito ki breu ki bapediang ke jingsuk ai ke jingsuk
ke jong pi kan sa bat ki bat unang tha ya ki senran ke jungu khamtame ya ki ne ki bau pha mandak sngi arar ngut ki nyop ar ngut banom rai e bandon kata ka jingshania telit lan yalade ha ukres ha blei ubala khot ya ki bala pen kham ti ya ki kane ka kam banlong ki missionary ngi yos ngau kumjuro ha ka bakhadu utrai uong ya ki ne ki kentin ha ki senran ge ju haba phialap ya go gospel haba ki pediang ya ke jingelap ke jungpi toong ha ki to ki briu ba kahima oblei kalawan hajan jongpi kahima oblei kalawan hajan jongpi ko hanmen ko para ki ne ki de ki kentin ki ba syong kun bat ki ba sho jungmot na ka banta jongi baro omdei bang ngap ya ka menta ka sngi hanrei namar ba ngilong kita ki missionary ki jong okres barakhat ngilong ki missionary jong okres bonsin habangi ong ki missionary ngi snutho bat ngi muidur yalade bangi haban mi na ying ban lech sakaway pat kari ngi me nalaga jong kasnong ngi lech pat hakiway kisnong na gijaka kata kaba ngi snutho kelum habangi ong ya kane ke kentin missionary hanrei menta ka step ngi habas ngutu ko hanmen ko para utrai ulakhot yangi banlong ki missionary jungu omdei ban mi na ying ban lech sakiwei pat kilong ying omdei bangin mi na kisnong bangin lech pat hakiwei kisnong omdei bangin mi no nakala ka jong kari ban lech sakiwei pat kari hanrei kan mau ngilong ki missionary ngila ban pan priang ya ke gospel ka jong trai ha ka jaka ka ba pishong ha ka jaka ka ba pitrei ha ka jaka ka ba pilej pila ban long kita ki missionary ban ngilong ki missionary ha ka ne krukom dein mata ka daw menta ka sngi pidai batong halade ngaru lakhot daw trai ban long u missionary ne ka missionary ha ka jing im jonga baman la ka sngi leng ba ki ktin ki banga kren leng ba ki kam ki bangale leng ba ki jingle isne junga leng ba ka jingkner junga lagi jong ki kti hakane kurkom ngila banlong ki missionary ngakwa bangin sngutu ko hanmen ko para utrai habau khot ya kine ki senran ki jungu bad ya ki apostol ki jungu ukhot ya ki ningkong na sabe bandon rengkat badu ukhot yaki ningkong na sabe bandon rengkat badu kabar ukhot yaki ne kisenran jungu bat ki apostol ke jungu ba kinsha hikai na u ba kinsha hikai na u lene ba mau un hikai yaki ban makiro kin pediang ya ke jing hikai ke jungu kane kadai kada kabar kabalai pat haba kila dan rengkat badu haba kila syahikai na unpa yaki banyelap ya gospel nang dapat haba ulapa yaki kan mau utrai uai kabor yaki ban yalap ya gospel uai kabor yaki ban mapop utrai uai kabor yaki ban duai ban kta ya kitogi bapang basutam bakin yo ya ke jingko jingkia bakin yo ya ke jingkerku jongoblei kine kidei ki banta yolese kiba ngi haban snutu haba ngi ong utrai ulakhot yangi banlong ki missionary such as in ngan ong biang ya kine utrai ukhot yanga badepi bandon rengkat badu utrai ukhot yangi bamangi ngin syahikai na bangin pediang ya ke jeng hikai ki jeng balai baula pa yangi ban lej ban yalap ya ke gospel badul ai bor yangi ken kum kita ki missionary ban kner ki kti jengi ban duai nag banta ki wei bangin kner ki kti jengi bangin le kamis nei ban yarab ki wei knang bamaki kinyo ya ka jingi e ke jingkerku
Habangi pe je kine ki sautuli ki bangi ladap ong menta ko hanmen ko para ngi snutu shai kedar ba ka jing em jongi kum ki missionary kam de na kabenta jonga yala de marwe Henry ka de na kabenta jong ki wei ka de na kabenta ka jing mentoi jong ki wei ka de na kabenta ka jing baha jong ki wei kadai na kabenta karoi kapar jong ki wei kadai na kabenta baki wei kin snutho ya kaktin ga jong blei kito ki bompat snutho baki wei ki bompat yosngau ya kakerteng ga jong trai kin yosngau ya kakerteng jong trai kin pediang ya kakerteng jong bamakiru kin yo ya ki jing e ki jing kerku kin yo ya kata ka jing pen em bom jukut kemamanga mapi ngi lakmelenti Om day tang mga mapi kidai ban yo ya kata ka jing imbom jukut hanrei ki wei ruken kin yo ya kata ka jing imbom jukut kane gadai ka jing mot lane ka jing im jonga ba jong pi kum kita ki shakri lane ki missionary ki bau kris ulakhat ko hanmen ko para dein matakadau ha kane ka sngi ngakwa ban khot ban wer yala de badia piru kumchu ba ngi hab ban long kita ki briu ki ban ra ban ai yau kris keleng saudong kapertei ko hanmen ko para utrai uong yai kini ki kentin ha ki apostol menta ha kini ki senran ki jung u ki bau lajit nengkong na syab e kajing ot shisha kabun Henry kinong trei kiduna lane ki kendiat ko hanmen ko para kane ka kamram jonga ba jung pi we pai we lada manga ma pi ngi sim khya ya kane ka jing ong jong u Jesus Christ ka jing ot ka babon kinong trei pat kiduna lane ki kendiat lada mangi baro ngi sim bentalang ngimduna ho ngi i menta kilingdo haki parish lane haki kijaka bakitrei kiduna hadu kata ngiyo i haka parish ka jungi ngiyo i haka parish jong kiwei ngiyo i keleng saudong kabalang jungi ngiduna kilingdo balai ngiduna kilingdo haban keli mapi omdei mangau haban keli marwei hoy ngaban keli yelade balai kilingdo manca kiduna hakabalang jungi balai shisha kiduna namar bang mangi baro ngim sim khya ya kane ka jing ong ka jong jisu ka jing ot ka babun hanre kinong trepat ki khendiat lada manga mapi lada mangi we pe we ngi sim khya ya kane klampep ko hanmen ko para ngin sayo belai kilingdo bantrei hakabri sawan jung u ngin sayo belai kiruniam sinrang bat kentei bantrei nakabenta kahima jongo kres dari mata kerau pi kumukpa haying asem pi don kata ka deiti ka kamram ban shim ya kane ka jingong jongo kres namara pi la dei u missionary tolong u missionary kay nakabenta kun sinrang jong pi haying yalap ika gospel how kun sinrang jong pi yalap ika gospel ko jong try ha ka kun kentei jong pi kam tame bamakiru kun sngutu ya kane kakam missionary ma lengbai chung pi ki kun chung pi kun sngutu ya ka gospel ko chung trai kun sngutu ya kane kakam ram ka ba utrai ula ai henry kalong ka ba sngusi bat ka ba sngu diau habangi pe ya kilong ying long sam jungi menta ki kime ki pa kim don por ban long kita ki missionary ki nong yelap ya yelaki jong ki khon dei mata kadang i ki yong long yeng lo sam jungi menta ki jingai no na kabalang ki jingai no na ki kam riublei ki jingai no na ka jing em ba jong ki jingai no baro balai ki khon red jungi ki klet ya ki sngiu trai balai ki kret ban wan simbenta hakikam jong kabalang wan haki jeng hikaniam baper namar ba kakamram
jong aba jong pi kumukpa kum kita ki missionary ngi klam le na ngi klam pendap dei ma takadau ladang ngi kwa ban yo bun giling do hapo kabalang Catholic jengi ban trei haki paris baper ban trei haki jika baper ban ya lap ke jong ya ke gospel ke jong trai ban khot ya ki wei ban wan so trai sedang naki ying kisem jonga ba jong pi kanai kadai ka basisha kanai kadai ka jing khot ka jong trai ya pi ki kimi ki pa hoi ngong na du basdang yala de rukum ju nga kumulung do ubala khot utrai nga de ban kren ye kanai api de ma takadau menta kas nga kren ngam laban wan rong hi ngasem jong pi iwe pai we man ka por man kas ngi man klimat han rei kanai kadai ka jaka ka ba la ai nga bangan kren ye kanai kumuta missionary hoi ka jing em junga ka haban yai rengkat bat kanai ka jing kren ka junga happy ko long kmi ko long pa ko kun samla token ngin sngutu shai ya kane kaba ukres ulai hangi kaba kado yolese ko hanmen ko para ngi haban snutu shai lada manga ngakwa ban long utau missionary ubasisha ban la ban pendebhok ya kamram ko jong trai lada mapi kumukpa kum kakmi lane kum ki kun samla lada pikwa ban pendep lane ban le hok ya kata kam ke bau trai ulepan kam ti pi dei ban leken ya kito ki sautli ki bangi la ong meni ha bau trai u khot yangi ban long ki missionary ning ko nge don rengkat badu trai u trai u khot yang ba pi ban don hasanda jong u om dei ban don bat ki we ki jing im ki jing long ki jing man jong kane ka prathei om dei na ka banta ka jing snu bha jonga om dei na ka banta ki a han rei la khot yanga ban long missionary la khot ye pi ban long kita ki missionary ban don hasanda jong utrai ban don rengkat badu trai habangi don rengkat badu trai klempep ken ngin la ban yo pediang ngila ban yo sneu ngila ban yo ngila ban snu tho ya kita ki jing hikai ki ba ukres uhikai yanga badipi ngide ban pediang ken ya kene ke jing hikai jung u ladangi don rengkat badu trai lengba ke jing im babha jungi lengba ke jing le jungi baman kasngi lengba ke jing simbanta jungi hakikam ki bangide ban le kum kristan kum ke kristan klempep ngin seyo ya kita ke jing hikai ke jung u ban ngila ken ban le keleng saudong ban ya lap ya ke gospel ban khot ya ki we ban wan pai shu namar kahima ublei kelajan namar kahima ublei kelajan token ko hanmen ko para hakane kesngi ngiduai nak benta kine kijinge ba mangama pi ngila banlong kita ki missionary ki bahok ki missionary ki basisha ki ba pendebhok yala ka jong ka kamram yala ka jong ka deity ban yalap ya gospel ban khot ya ki we ban kelak bamut namar kahima ublei kelajan and your Jesus Christ. Trong nhìn yang, nhìn pla, yala ka trong ka jingej. Shim na ka number lai span ribuay. Lai ribuay. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
apa Jepa pada jingem kabam Kajing duwai kirunge ha kane kasngi iwana khmat jong utrai ngibu ya kajing duwai ngibu ya kajing angnut bad kajing don kam jongi ai botrai bola khot yangi banlong kita ki missionary jungu bon yos ngau ken ya ko ut kanam kajungi Nakamantau ko pabu kucungi bishop cungi kilingdo pakikitikis cungi pakindu pikai pan ailem ya kajing kermen bat kajing shongshit hakakam shakri ya ukuris hakibreu kibadon hapok kajing sumar cungi ngi kerpat imi kotrai ngi kerpat ime ko try Nagapanda kani karampe Kristan jungi bangin doblong akan hun missionary chilantel dakaba ailem hakibreu baro yala kajing pa kajing kemen ngi kerpat ame kutrai ngi kerpat ime ko try Nagapanda iwe pa iwe nangi bangin dobla pas ngutu ba kajing im umsim ka ai jing mut ya kajing im jungi pa ka bat ba klem maka ngimlong ai Henry Kristan tangka kerteng sudah ngi kerpat ame kutrai ngi kerpat ime ko try Nagamanta ki Kristan ki balas ngorit mesim, nagamanta ki rimpe Kristan ki badab da kajing bom sosu, nakadaw kajing penpejing mood para Kristan, pakindup sngotu ya kajing kemen bakra ko bak kersoy tang, na kajing sngaw baki kida long shisha ki jong ukris, na daw shadong, ngigirpa da me ko dry. ngi kerpat ime ko try Nagamanta ki briu baro, pakindup sngotu, ubakum no ukandra cisu ulong madakapas ngotu ya kata kindup ino ya kopop patkin IT lot iladi hakajing syakri ya utrai ngi kerpa neme kutrai ngi kerpat ime ko try ngi duwai nak benta ka ingasam jong udon kupar nong siang bat landaris puwen bat sangut ki kun ki kti jungki makin yo ya ke jingkoi ke jingkhia kerpang nak bentai Julina bat don kupar bad kini khnang ba kinyo no khamkloi ya kajing koi kajing khia hakamet bad kaman sem ngi karpat yame ko try ngi duwairu na ka benta kajing jathai jong kaman sem jong i Simon Tranyang ai bo try unmap yakipop kisang yakilat kilat yakitam giduna yakijing bakla ka baule kat baw dong im hakane ka protei bad Unyalam ya kemensim jong Simon ha kahima beneng ha kejeng embom jekut ngi kerpat ya me ko try ko ble ko pa ko ble ko khon ko ble kemensim kine kide kejeng trua bat kejeng duai kejeng anut ki bangi lawan ra ha kemat jong me menta kesngi tos ngap bat tepan urlong ken ya kine baro ha kejeng em jengi baman la kesngi ngi pan kine lengbau kris utrai jungi amen Sungo pasyong. Menshim na kanamba lai spa nyo bukandai. Lai nyo kandai.
Toduai ko para baka jing kenya junga ba jong pi kan long ba pedang huna kemadu bleu pa badan bor baro. To drive nang chukina nag di jong Jong pi pi na ka banta ka jing ro bat borom bat ka teng ka jing u. Ka jing man to yingi bat balang ba ko jing u baro ka wei. To ai baka ne ka jing kenya ya ka bala IT kan tang sya ka kerteng jong me kan pen ku yangi ko trai. Bat kan yalam yangi na ka wei ka sngi sya ka wei pat. But kamjan sha ka jing im happening. Dau Chris utrai jungi. Amen. Utrai don rain card but pi. Token tiu yalaki donot. Tongin ang utrai ublay jungi. ka shong hok bat ka day Da sha ka long ba shong hok bat ka badai ti jingi bat ka jing panem yangi. Haman la kapor bat ka chaka ban aingu yeme. Ko kan rat ko pa ba khut ko blay badan bor bat bom chukut. Namar kumba malatau ya ka jaj ban reu. Leng bao khon ba e jong me. Kum ta hero leng ba jong u. Melapan thamai ya ka da ka jing e ba kraw. Namar kata kam dai hok ki jin thau jong me baro kin sakri yeme. Baro ki balalaj em kin ya ro yeme. Bat baro ki ru khoi jong me kin kerku yeme. Da ka wei ka danot bat ka wei ka man sim. Bat kumta mangiro ngin ainam yeme. Kat ba da ka jing kemen ngi pen bana yame jinom. Da sha melang bukhoit ko try ka thame jong ka jing khoj baro. Namar kata ngi kerpa dia me to pen khoj pen kentang ya kine ke jing trwa jungi. Da ka bapha yaman sim jung me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ. Hakapor baladi no yo badala kamon ngobha. Ula pediang ya kecing sya syutam. Ula shim yokpu. Bad kebaingu yame. Ula kedia yau. Badul ay hala kesenran uong. To shim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga. Ya keba NIT na kebenta jongpi. Haga jugur kam enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ula ay halagi senran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong jutang batamai bad bom jukut ia kebaen penmi na kebenta jongpi bad na kebenta kibabun na kebenta kajengmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajingmaya jong kajingay. si
Namar kata ngik bapan menta ya kajing yapat kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em bad yakukuri jong kajing pen em ngi daingu aidam namar malanyew yangi kibabit ban yeng hakmat jong me bad ban chakri yame da kebas ngewret ngi karpad yame bangi kibayo benta hakamat bad kasnamo kres ngilong kiba lapanya tali kawai dauman sembakoj Token mau kotrai ya kabalang jong me kabala priang setelah kepertei bato penjana ya ka ha gajing rengkat bad ulio ukpa bakut jengi uwal bad marwen ubishop jengi bad baro kiling kiling do Token mau lemru ya ke hanman ki para shenrang bad kentei ki baliotia da kebekermen ya gajing me pat Badia baro kibalaklat no hagajing isnei jongme. To pediang yeki shagajing shai kakmat jongme. To isnei yang ibaro ngikerpat yame. Barengkat bad kamariate soti bakuj kakmi jongublei. Ujisa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bad baro kerukuj. Ki balapen sngubahaya me pateng lapateng. Ngilong kibabit banyo bantalem hagajing imbom jukut. Bat benginira bat pendan buram yame daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembat u bad hau kan long hame blay pa badan bor ha gijing long kawe jong men sembakoj baro ka boram bat gijing ero jinam la jinam amen. Kum belah hukum yang ngi daw nong penem bad kum belah hikai ngi daktin blay ngi nod banong kok pa jungi ba habneng kalong kabakoj akarteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha kendeu kum ba habneng to ay ngi menta ka jong bam jungi ka ba hala kasngi batama bi ngi karangkang jungi kum bang rogi ma bi ke belas new yangi adwad yalam yangi sha ka jing penshoy Henry depan lajangi na kebas new. To pen lajangi ngi kerpat ko try na kejing snew baro. Ha kejing sebun jong be. To ai jing suk jing sanya kisngi jungi. Kenang ba da kejing rap kejing isne jume ngin lai barabor na kepop. Bangin yo jing da na kejing jenjar baro. Kat ba ngi dengap kemelenti ya kejing kerman bakoj. Bad kejing wan pat jong nong penim jungi u Jesu Christ. Kajong be kalong kahima, kajong be kababat kaburom, junam la junam. Ko try Jesus Christ me belong hagi apostol jong me. Kajing suk ngai api, kajing suk junga ngai api. Wat pe je ki pop jungi, Henry ya kajing jong kabalang jong me. Bad ha kajing sebun jong me. To ai hakai kajing suk bad kajing atali kawai. Kat kum kamon jong me. Mame ubim bad basan shar junam la junam. Amen. Kajing suku terai kadan barabor rengkat bat pi. Rengkat bat pi. Tong ini terai ya kada kajing suk iwei ha iwei pat. Kajing suk bat pi. Hakmi ukun lang broad jong blay. Hakmi bakid no yaki pop jong kapertay. Sukito yaki balakot sya kane ka jing kawai
jong ukun lang brod. Ko kan rad ngam shong hok ba man rung apo ka ying ka chunga han rai shong tang naktin ka man sim chunga kan sakhiya hi ka mat bat kas namu kris kan ribat ki lam ngi sha ka chung em bom jukon amen. Yan shim ka ng mga ars palay. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kajing duai jing lekmen jubli arjar pusan. Kokupau ba habaneng ai ba kajing nget pamela ai hangi hau kun jong me Jesus Christ uhan men jongi ba kathale jing jong kajing ya kepala kelang hagidolu jongi dao mensim bakut kan kersiu biang hapo jongi ya kajing kermen bala kerku na kubanta kajing wan jong kahima jong me to ai ba kajing ai jong me kan pen gladu rengi shakinong bet pom chuthai jong usumbai jong gospel to ai ba kito kisimbai kin pen gladu na shapo kalong breu kaman breu pat kaparthai kamariang baro kowe haga jing kami lenti batikana jong kapaneng bathamai pat kaparthai bathamai haba endala job thiaw ekibor jong kajing sneu kaburom jong me kating shan junom to ai ba kajing ai jong kajing lekmen kan kalsu biang hapo jongi kipel gerem jong kajing karmen ya kajing angnut na kapenta kispa jong kapaneng to ai pakata kasu kajing ai kan pen priang ya kajing kamen pa kajing suk jong nok spa jongi hasatala kaparthai hame uble jongi ya wala karku junom kan long kaburom mat kajingero junam la junam amen kokupa jongi upa habaleng kan kabakoy kateng jongme Junge hakan dau kemba baneng tai ngi menca ke jumbam junge ke bahala ke sngi patama bengi kerangkang junge kumbang rug ma ke blesne yengi wadwad yalam ngi shaga jing pensoi handroid panla yengi na ke besne amen kublei kumaria kepada ke junge putra dan bapa bala kerku ya pan kedeng kentei bala kerku sok po chong pau jisu kumaria bako yok me jong blai tu dua na ke benca junge kenang pop Mentah pada kepor kecingap kecingi amen. Kau burom Hau kepa pada kon pada mensim bekoj. Kumba kelalong kepa menengkong kumju mentah pada barabot junom la junom amen. Dong ini aduai. Habala pendap yangi dakat kine kecin ai bakrau ngikerpat ko try. Tu ai bangin la banyo pediang. Ya ki jengai bapen bad bangin sange na kabaya ro yame dau Chris utrai jungi utrai dan rainkat bat pi ublei badan bor baro unkur kuya pi pa badakun ban mensem bakut amen tolisuk basyakri utrai daga jeng babha jong pi ngis ngongu yaw blei nginchim na kanambar lai spar po at lai ar
เราคุณบรรเทามันซิมบคุดกับบุรมเฮากปาเราคุณบรรเทามันซิมบคุดกรนุดบคุดดำมุจิสุกุมารยาคนงรับจุนกิคริสตันหากดังเป้าคุณเอ็นโรตรายจิสุคริส Subhashong Kandiat